Kembali beberapa pagi beberapa kali ke video jo kali ke pote ya lase kita dapat jo bhi ke bela आप kami lanti mo ha ke bede ba kata ka MP result na po kani ka Shillong sit the hot kani ka Shillong thau ka basa mga ka ha pa po ka Shillong sit hot kadur kadar ka la ban ya ka jo la ban ya serngim ber kadur ka ro thang ba ngadi pat ukasi ba ha pa po kani ka Shillong sit dah ke bede ba ka Shillong sit mo kidun ki bun ba kina preng jo bhi ke bela आप kami lanti ya ka result kidun ki bru ki ba la sange ya ka trai khata kidun ki bru ki ba la sange ya khalej bala kidun pat ki bru ki bala ya shong manda ki bala ya ap ya ki mobile ki jong ki pan kre bala no en mi ya kane ka result MP ta kane ka por ba ka short ba ya kane ka video mo kampat mi ra ka result en re pat dangala pan mi pa ya kane ka video ka result pat kala mi ta kampat ti pre menta mano pa job mano param mano bawan kadu mano bawan baningkong ta video ba ka taru mo ki bawan kadu mo kanaro mo kam dei re bat ba ka taka jeng snow ka jongki nama ka jeng pen snow per brew ha ke bide ba ka taka jeng job la ne ka jeng ram romo ka de pat ka de ka jeng pressure nama ban kersan yaki pai ba ban yalam yo pai ba pa da wan kong da wan ba ar kam de re ka taka ha ke bide ba ka competition uno no brew shimer ro la hi ban kersan ban yalam yaki pai ba ha ke bide ba ka taka ka politics dengan show example pi hak film bahu bali ru mukam dan reka election ka jingya thabut ke pajba banchit yau to bahu bali la ne yau to parajung tamba dajit ka kemi te ula long na parajung te hak video kata mo kam der kata ka jing so phar ka jing wan ban kong ka ba ar hak video kata ka jing sansa ka jing la me pajba apo kari karat ka jonge te hak video kata ro mo urus me ru nga manga ma phi ka peje ka ne ka video ro ngela ai ban ya ra ban ya lam yo pajba nakano ka jaka ka bang shong isa te hak video kata ni kran pat hak video ka politics hak video ka politics kidan ar judge ki bring mala no banau ki shi judge ki baning kong ala balang ki don kini ki bring ki ba snow tanat ki ba snow bang ki ba snow shong shit ba ha ki de ba ka politics te kita ki judge bru ka jinglong bru ka ba snow tanat ha ka politics bat ka ki ba ar pat ki don ki bru ki de ba kilaan banau ki ba don ra ya kata ka interest ha ki de ba ka politics kim chu lajari ki meeting la da dei ka meeting MLA la na MDC ki shno ki thau ki jongki la na kino ro mo kim song tan ha ki dei mat kane ka politics te uwe ne ki ngade mga hiu sa bom song tan ha ki dei ba ka politics te wala da kata ma kana ro mo te yela se ki don kita ki jai pro ki ba song tan ki ba song bang ha ki dei ba ka politics ro mo nga shu kan tu ye phi ba ka dei ka kamram ka jongi bangin pendapat kumno ban ya kata ka long try ka jongi bangi de sisa uta uru shong snong uru shong thao apo kari ka raj ka jongi kala bandai nakano ka snong ka thao ka state ka jala ka bangi shong esa tangba wala da phim don kita ka interest makana hak bide ba politics ro mo ka de ka kamrap jongi pat bang le thap ya ka ne ka vote ka jongi hakano ka sngi kala bade ka MLA ne ha ka MDC la ne ha ka MP makana ro da hak bide ba ka ta nom ya kran jorong sure hak bide ba ka ta la kum ka history film ta ne page pat hak bide ba ka ne ka MP election hak ne ka MP election result ka ba mi ha ka ne ka por ka ba ngapan mi ka ne ka video mo ki candidates ki bon ba ngam tharai ra ngam kan mau ngam tip ra kan ma tong ba ha nga lek ta ka to ka por thavot nga sngo ko makidan ko ba nyo ukra khandai kum ta he ki shadan te kador kadar peli I hang to ki symbol ki jong ki peli I hang to tengah tharai mo peli ada phe ban thap ya ki vote ki jong phi wala da phem sngo tanat ya ki politics makana ro tengah ro wala da thap ya ka vote ha ki to ki banai ki bala da te mentas ngi pat la te sa ka por ban ha be ka rezo da ha ka ne ka video ngam ong re ngan thap ya no nga kersan ya no nama ka yo la sa ka kta nga kala ban kta ya phi ki ba pe ro mo danga thap ya kata tikiba thap ya kata pat kila ya sngo lumar jumot kila ya sngo phar kim kila ya don ya kata kan jing sngo party ka jong ki mo te ngam nom ong re ya kata lada job mano ro yang ka biang hi ya phi ka biang hi ba pe ya kane ka video job utaro biang job kata ro biang namar ka jeng mentoy pat ka kan thop lang ya baro hak video ba kane ka
ka shilong set ka jongi na job uno ubana na thanywa lane na thany jawai lane uno makana ro mo ka jong man toy pat ka klum lang hi ya baro kane ka area ka snong thau ka bangisa ta hagibde ba kata mo ngamdon re ya ka interest lane ka jing thrang ban job uno lane ka no hagibde ba kane ka shilong sit ta hagibde ba katura ro mo ka kata katurapan kaya la ka jong ka bentahi tong ba yang kan thup lang pat hakane ka video ba na po turaro mo ki bun ba ki MP hakine ki snam ki bala dap ngasngo ba ka long ka kan thai ta man ta snam pan long shinrang la ne ka kan thai ro ka man toi hi ka jing man toi par ka dei ka jing man toi hi apo ka turasit ka jong ki te ya ke shilong ke jong ero ka ta job shinrang la ne job kan thai ro ka jing man toi pan ya kan thup lang hi ya boro ki bro ki shong hapo kane ka shilong si kum ban su kan tu ha kane ka video nga ong ye phi ki pai ba ki ba pe ja kane ka video mo te wala da ka result kala mi menta mano ba job ngam patip re mano baram ngam patip re te keno ba job kan sa post pat hapo ka comment box room ngan sa pin nya kata ka comment mano ba job te ala se ki don no preng jo phi ki ba klam pe news ki ba pe ya ki video ki jongaro phila ban tip ha kano ka por sorry hakano kana pa ba mi ka result ro mo ngan sa pin ni ya ka kerteng jo no job ya ka party hapo ka comment box ngan sa pin ya ka kerteng uta unong job hakane ka MP election ta hakane ka video ngan shukun tu ya ki to ki pa ba dam ge ka ne ka jing long ka ba nga nya thu ye phi kham adin mo te yela se ki dan preng jo phi ki bisai long la ne ki blada ble ma kana ro hag me de ba kata nga kwa ban ta kan tu ye phi ki kiba pet ya kane ka video bang asha jo I wala dangam don re ya kata ka jing sngo bang ka interest apa ka politics makana ro mo dangale hakina kina kinchaka daga shong ba kina ki long kimi kilong parung asha yo sngo he ba ki shajya thu khana shubo na dei ha ka por MLA election ka kham shong shet ba ki snong ki thau ki jong mo ki bru ki don kane ka jing sngo parpat ka jing kan ta perlok ka jing kan ta breu ka jing kan ta snong ka jing kan ta niam ka jong ki lamba da ka election kane pat ka pen kta shu ha ki bide ba kane ka imlang ka salang ka jong shubo menta an ai ka nok sai phi we perlok ulai ha ka we ka party but we perlok ulai pat sha ka we ka party kine ki ar perlok ki de perlok bha man shwa o ngala na ban ong uta ubahe bat ubana ti ki di perlok bha man shwa por baki dang don khon arngot la ne lai ngot khon e kum tom endala de ka por election MLA uta we pan ola le ya ko we party but uta we pan ola le ya ko we ka party te lang ba da kata ka jing le party ka jong ki ban ka jing le ka san jo ki we ki party kadon kane ka jing sngo kan ta kala ne ka jing sngo phal jung mot jong ki ne ki arngot ki perlok lamba da election arngot ki si perlok ki layak khlat no kata ka jing de perlok jong ki ka ba man shwa hoi we perlok ai jing ro ya ka we ka party but we perlok kan tu kan ram ya ka we pat ka party kala dan kane ka jing ka wang kti ha ka ye de lamba da ka party kan sa pencengai no ya kane ka jing de perlok ka jong ki dengan i kini ki pa ba akiba shat le shat long hang ki de bagi election ki bala da bagi snong ki thau ki jong mo kadon kane ka jing long ka ta ka sha jabet commonly hak bi de pat ka election dekidon ro ki pa ba tang shu de ka por election kila shu abet ya kata ka pisa lano en yo pisa dala thabot hadin shisngi asngi shubo la shai dan la shisngi kan sadai ka sngi thabot kitan pat ki bru ki ban lek atan ya ki meeting lamba khanang ban yo pisa khanang ban yo bai kali khanang ban yo bai kiat khanang ban yo kane katai ki bun bha kita ki bru hakin neki kiri kira ki jongi ki badang long kumta te dan bok hi bangam sngo tenat re hak wide ke bat ka politics ro mo hado mentaro lamba ta ka politics ngampat syamre ngampat lapre ngampat ton re ya kata ke experience tang ba ngashu I lamba da kita ki ba kini ki bru ki shale hakine ki snam ki bala da mo kata te wala da de hanon kondong la den de ha soro ngathai ka ton hi kata akino kino ki jakaro mo kala bande ki thany war kala bande shaki bhoi makana ro kadon kum kata ka sha judging ja ka sha ja kala la no ban long ka
common hak por election tesa ko we padro mo ka shadan kane ka jingja hak video ba ka por election hak por election ki candidate ki shadla na kishnong ha ki yung bro ki le penro ya kane ka tai ki le kular ban le ai kane ka tai dala dai pat saka dap job kita ke bela dapat job pat ki wat ya shano udan shano ulai shano bat kom ta ter wala da udan apa office makanaro ki hapan to ya ka appointment ki hapan what you hato udan office udan hakano ka singi bat kom ta kita ki pa ki wat ya to kaneda kimla pre yo namar hakapor election chwabon le rong haying jongki kaneda tho re ya ka appointment mendapat dah kila ada penjob ya kita ki pai ba da la ya pa office jong o pat kila hap ban thok ya ki appointment sa auto ubaki da penjob dekane kate kata kajing sngo phu samarthi kane kate kata kajing la na badang kata kajing sngo penpo jong kita ki nongjok ya kita ki bala ada penjob dahak video bakane ka result MP ka ban sami manda ka singi mo kumba pio iba na khaliang ka jonga ubom don interest ka video bakane ka election room mo lada job uno la ne ka no ka candidate akini ka jing thabu jing ki pai ba room mo ngam don ra ka jing sngo nama lada job una ka la ne job kani ka tai ka party room mo nga ngam nom lek mi re ngam nom lek song shit re ngam nom lek pertare ha ku video ka jing job jong uno u candidate dalam job uno lane kano makanaru mo ka juman thoi pat ka kanthuk lang hi ya baro ki pai ba lane ki ba hapa po kane ka shillong set ka jongi dishwa pon pat ko ya kane ka video han show I congratulate ya kido ki party ki ba la job lane ya kino ki party ki bala aram makanaru nga I congratulation ya pi baro ki pai ba nama kane hi kadai kata ka jung penjob lane ka jung penrem jong upai ba tengen saya pai pat haden kumno kita ki nong job lane kita ki nong rap ki kham ki kidang trai bat ki barampat atau kidang la shushu ka kam ki ba ki nong ram ki trai lane unong job ula ban trai hak video kene ka MP election result ka ba manta ka singi dengan perkuna ya kene ka video manta ka singi te yala se ka don ka jum ka bakla ka jum thot ka jum wa ka jum slip utlai lane pat kam ta ter ka bang kran yala se ka kta ya phi te ngashu pan map kelum lang ya phi baro wala drin kino ki kanja hak video ka illegal kantin dengan pandan kamera hak video ka kertang bru dengan pandan kamera lanya kata ka kertang bahu beli te ngashu ong ya phi mo kom kata ka jim pentip ya phi ma sumba map wala da ngelaj keren la dengan penmong ya phi ki pai ba ki bape ya kene ka video dengan pen kuna ya kene ka video mata ka sing comment skam la da phi dang point ma ya kene ka YouTube channel ka jonga ka padi phi ani ngala than ja sumba sala se sha sa subscribe ya kene ka channel ka jonga job boy tengen se ki do ha ki video ka da wan la sha ki sing thanks watching bye bye